Kibor peniat ke Thailand kelayo kem no ya wei unong China ubade unong peniat jong ka wei ka company ka bapet ya ka jingte ya ka yinghe jong ka Bangkok ka balatua ha ka jing khnyu jumai men sembenai ha ka ba peungut ki briu kilayap ka wei ka company shna ying ka bala kersan da ka China kadang sha to ket halor ka jing khlem jong ka te ka ying mala ka ba he hadu lai pho mala ka ba dang shna ha ka por badon ka jing khnyu jumai ka ba nyo pon nyo magnitude ka bala jia ha pring jong ka Myanmar ha ka arku patrik ulabel ka jingte ka ba klem padep ka tuano tang ha ki second ka bala peni ya ka pum jong ka do belat bat ka tedam ka barben ka ba kyu shalor sahit beneng bat ka bala sakut ya ki thongut ki badan ha ka te ka jaka bala tap da ka te ka tedam pum ka bajur ha ka ne ka jingjia la pentikna badan hadu sau kunyongut ki ba langat bat khlat no sundan hasyen bat sa yo sau kunyongut pat ki de ki ba sakut hapo Menteri Kasnat An jong ka Thailand utawe song ula ong ha ka si sa jan ba ka ying bisar jong ka Thailand kla penni ya ki hukum ban kem ni ki te ki sangut ki riu shimet ba kan thop ki laingut na Thailand ha China Railway number 10 halor ka jing pen khen ya ka Foreign Business Act ka ba ong ba ki bar jala ki la ban bat om palat ya ka sau pendai persen ki ba ha ka te ka company ka tenat tokit ba kerpang ka badon hapo ka tenat bisar kalau ong ha ka jing pen bena ha ka si sa jan ba wei na kite ki sangut ula syakem unong nikmat jong ka company jong ka China baju kerteng kum uziang ka China Railway number 10 ka desi benta jong ka jing trailang ba ka wei ka company na Italy ba Thailand bante ka towa jong ka state audit office ha ka shwa ba kan kelam ujiang udon ha ka kerteng jong kum unong sim benta uba sau pendai persen ha ka te ka company kan ba kite ki laingut ki nong song snong jong kari Thailand ki don benta san phuwe persen ha ka te ka company Henry utawe ula ong ha ki nong tho kubor ba ni don ki saki ba ki laingut ki nong Thailand ki bat ya ka benta na ka benta ku we ki riu lai lut na bari hakaba kerpang utawe ula ong ba ka tu ka ni ki jing to kit ki ba ya de ba ka jing tua ki dang ya chakmat ken thop halor ka jing la ban don ka jing le thok ya ki bit bat ya ki jing pen don kam ya ki jing soi tho jong ki engineer ha ka jing ya te kular jong ki nong pek ya ka jing te ha ka lai pui trik ulebar ki pulit ki la yo kem ya sangut ki nong China ha ba ya de ba ka jing lek rung be an ha ka jaka jong ka we ka yeng ka badang shna ka balatua ki pulit le thu ba ki ni ki brew ki dang persang ban sim ni ki kot ki sla na ka te ka jaka shna yeng